ki special guest ki besar pang mata kesngi ba smiling limngap mengasih khot it mado ba loyar sonwan badai rupara tementang la kam kiu kerdan nga tabla ku la song thaj ma seng kumju yagi chairman jong student wing secretary ba kinong yalam gi jongki ikini kinong pendeng sentiu na student wing ai ku play yaki kumju pat kuntup ya baro kibiya don lang hakane gasngi te jaj bagadai gasngi rakhi ngam kwa banda bun kitien kam dei bang ong ban mi shamadan ban ya keren ya kimat kejurahan rei kani kadai gasngi kapakarpang makabenta way to way udah khot jong ka neutral integrated territorial organization lani kata ka hito menta gasngi kan kadai sisa kata gasngi kabala seng la soj la shor menshwa nung kompor bangis le buram ya kata ka jingdap chisnem kaya tungko badai kadai gasngi Robi bar lani kata kasi sonde nyamla shu ban yu ngila na nagwi si ndrei mentaga si kadai ka bakar pang maha bakami kata ka sen hitu shamadan dangi buka bangi shong ni perkhat sani baha kumno ban penwandor kumno ban wadi kita kerong kumno ban penwandor kita klor ya kita kiti kai ke jumut nila shong ka bampor yangi hadu ba kumba ndriu banai ka don ru ka jing pensoi nang ni nang tai baka don ru teng teng haga khep kaba nga haban ong ki produk hot lada me yet kam lai le ngan jeng rang ba marwai hendrei blei bastat e no ini mila ban jeng sisa ya ga hito hadu bakan jeng namar gari bat namar ke jompi pilai isai ke ai ka bajian ya ka mentahi ka jing tunjuk ngiyo hajing ya genti licenem ngasukwa ban pha sa sorkar ngin keman ngin keren dikimat ki jura persya bet lada phile tam phile bakla namar kadai kejela jongki khun kikti ki jongi to let's see phila dep ai ni distan grenin phi ai ni ulati nawar namenta gari bakan im kapateng ngan suong dekentin pareng bring it on ayo kadang syok kadang ba kamlele ngalai bah mensyakri kejat bendriu bangin syong patok kepatok kadai gojongi kamlele ngan syong iko sarkar penhe syusyu iko patok ngilak long kibakloy ban len ladi nabenta ban im keri bat kepateng umdei bengilik tu umdei bengilik tim hendrei ni kren ni kimat kijura jong kejat bendriu ngalai bah kini kisngi kini ki politician kita kelas dang ban saka keren bit keren kulmat kidang ong ba kata ka kernit ka ban riu ka jongki kala ban yadai ka rikasi nga kumnong yalam jong HITO nga keren bit ka basai hadu ka no kata ka kernit ban riu kala ban yadai ka riu ka ban riu man ka por kanala ya tungku habak ong ka sarkar India ban amen ya kata ka sectional balai hipindon kam dang instrument of accession Hendrei umdon pat banut ban keren yang kata ka dulir ki bangila ya soy bat ka sarkar India house name Shihjar khat khandai spa sau pupra haga tarik ka bakhan yo tarik ka bos ki ya kan tho yi ki seng bhalang ki kan tho da ka baong ba ki bakar biki bakwa ya kata lai spa nyu huai kan penduk bor ya kata ka kernit benriu leni kata ka sikshadul ngakwa ban bu ka jingkeli yaki bahadu kan no kata ka sikshadul ka jongpi kata kabala aiwi sumubah ka sarkar India bahkan yada ya kajat benriu hatu kajing yate jongi bat ka sarkar India kamdei kata instrument of accession hadu babenta balai ka sarkar jala ba ka sarkar India hi hadu menta kadang pensakut wat laga NCST kelatho ar hajar hadu ar hajar khatar umdon bakren ye gani kamat hatu balai ba phemtep lani phile khnam kata ka jingkeli ka basai kumban chusai yo phi sutho bakla yo phi ong bo president mu hito ujalam bakla ngan ong ye phi ba haka sikshadul ka ong tribal ka bamud khasi umdei tam khasi te tribal manori kita tribal garo umdei tribal dang dia menakane kasian kilak dawanem bangin yo ya kata bagi kwa ban long rang ba snong namar ba section kara keren sai te balai ni thok ni jelar so
Peni baka seksyadol ka ong baka seksyadol kadai tangayu kasi ngin siya pet kai. Hendre haka seksyadol ka kren bet yu tribal. Ngamdai banga kren da kren labla. Hendre pet watang hapo jenti hills. UMDC udon nem nak iwe ke bamdai ki khasi jenti ya. Garo utau biati na du menolak hen jenti ya. Ide ban sai de kan ni. Mdai ban suya lam bakla. Hendre ngan yong ye pi baka krenet ban riu hi kamla yaba mentahi ban yadai garibat ke jen riu. Lada ki kwa shisha ban yadai garibat ke jen ban riu. Hadam kampat ban bangklanya kata ka kernet ka ban riu daka ba depoliticize lani daka ban amenno ya kata ka kernet ka ban riu daka bam sha shu ban yakun election haga simbol jong di parti kebala itu daka election commission jong kari India hangta ngin salah ban yadai garibat ke jen ban riu kata ka ban keren ka basai wat num ya lambakla wat num keren bi namar baka seksyadol hi ka keren jauh tribal ka claim mention ban om tang kadai ka diskonsil kata ka seksyadol kadai tang yu kasi tang yu tau khandriam upanar hoi wat ka seksyadol hi ngam phat lap ba ka tho kadai tang yu kasi ka wat num ya lambakla ki pai ba wan num ya sutho bakla ya ka jing shisha ngidai ban tip bat ngan kentur ya pi ba pi dei ban pule ban tip shisha ya ka ai ka bala ban jada yani kadai tang ban pembet no ya ka instrument of accession ka bala pau kat kum ka constitution jong ka ri India ha ka kernet ka ban kong lani kata ka fast schedule ka bala mi ikentien khasi state kita pun ki ben ki ong kum ni kum tai ngong asong sarong hapo ke British senchar jong ko kot jong kata ke British senchar jong ke India ngi pau kita ki khasi stin kata kadai ka bangi scam hadu kata ka balas hapor bangi seng isut di shore ka seng ru kadai ha kata konom rim tabas ko wai ru mencupa ban pensai shabi namar bangila im kat kum kadai ka juk pementa kadai ka juk ka pementa ngila shu penrung jubor ini hoy hak tu kopor ya kata instrument of accession ru hak la syubha menjur hak kitang suloi hendrei ya kata ka bala menjur dari kitang suloi ru ka sarkar hadu menta kampat keren kambon phat pembet te balai halor ka jingmi ngan pensaya phi ya kani ke uniform yo le se pi ong balai ke hitu haba ka ong kata ka betom benta gari be jet penrio idon ni wei ikentien ni kentien nong wei ki ong Scotland of the East haba de Scotland of the East tong tong ni bu na ding ni mo Scottish pattern namar ba pi ong ni ki Scottish la de Scotland haba nya bu kat kum kani ka benta te ka jing tenju yi ki khon samla dang mentan ngai i lingba ke lat social media namar ka jing penterha namar ba don ki nong wei ki ba ong ki khasi jentia garu ki dei kinong kawang petrol pom kinong penyap brio kinong pun kulmar snok bat kila semua try sisa hapo keri kebiit ke jonga ke jopi ngan supa ban pensai sapi ba khilit ong ye kitu kinong wei ki bawan song hang ni la ki don yim don sem la ki song hang ta hapo ke jaka ke jongki dakan mau hak dulir kat kum katukam kata ka lips emship kata tho sai baki dei tam kinong song wai kahitu kain kade katarai dakan mau kata unong wai hang ni udei tak unong song wai ni dei mengi kitrai magi kide kinong pitkai dengan ong ye pi kamtam yakini kisamla puli jong ko student wing balai ngimsha ye pi bandon benta hagijing ye khit ke jongi ke bapher namar ba ngakan mau wong we nong we klem da kho kerteng yu dei na ki kinja IAS uang bangangam de khasi ngan kentu ye fisia shim ye kani kum ka jingdom ke jingduki pule ba hakawai gasni ngin juba de ki ngir bi de ki IAS ngir bi de ki IPS hangta ngin ye pet ka an la ka an ka khmat kata kadai ke bangin long duki bangin minot mungkin pule top kenang bangin lah banjuba kenang da pidon pisia kita kibatip ya kaan nagido isnam na jong ngam tharai pin e ya kita ki men ki para ki jumpi kiban syak pengok lali pekin syak kenok bagi kita ki rius ni ki riu boman tengah kentu
Bat ngas ngungu shikat eye ba hapdeng jong student ping udon way u aspirant candidate ngikirmen ba unsalak ban pendem ya kata kathong jong ban le ban yakun ya ka UPSC exam bat lada imon uplay ngin sayo shisha way u IS nagari kasi bat nagahitor kumjo lem lem drong namar ko ong yapi kani